Sungguh bayang. Tungin ya doai haka kerteng ukpa brakun mamsim bakun amen. Tushat kemen kus im kebeneng ban yoi aleluya. Ulami pad haka burom na umau jentep aleluya. Tuduain ka benta jungi aleluya. Tushat kemen batus ngubha komaria thesuti aleluya. Naba utrai ulami pa deshisha aleluya. Tungin ya doai. Ablei ubara kajimi pad ukun jongme utrai jungi Jesus Christ. Mila sobha ban pendab ya kaperthei da kachingkemen. To ai kerpad ya me bang ni opdyang ya kata kachingkemen jong kaching imbam cukut. Da kajing ya sa jong kamaria thesuti. Kakami jong u da uju Christ utrai jungi amen. Kaburom hauk pa brau kun pamen sim bakun. Kumbag lalong wabening kong kumcumatar barabor junam na junam amen. Kerteng ukpa barukun balu men simbakui amen. Kajinya ye jong try jong yu Jesus Christ bat kajinya ye jong ublay lemmer kajinya selok jong u men simbakui kindon ringkat bat pi baro ringkat bat piru temen ta kasngi gede kasngi utrai basau ha kapor pasca kabaha kabalang ngibu ya kasngi jong utrai unong ap lang brot babaha kasngi utrai nong ap lang brot babaha kadi kasngi kabangikan mauru na kabenta kinong ap lang brot kabamut ki reuniam ki padar ki batrei ha kabri sowan jong ujisu ki balong sisyakum kinong ap lang brot ki bapetin lenti kiba ai jing im kiba ai mensim ya ngi ya pi ya ngi kilang brot ha kan ne karempe Kristan jongi tingi duai na ka benta jongki lang brot kinong ap lang brot jongi na ka benta kupa bakuit kuma pitip udon pedang gajin shitom kine gisngi habau ya kendu iki beriuru shushong ha katu ko wheelchair tingi duai na ka benta jongu nai benta i Archbishop i jongi ya Archbishop Victor Lengdo mairu idon kam shibun ya kajing duai jungi kilang brod ya kajing kersan jungi kilang brod na kabenta jungi iba kalengkor kabakhya omdei tangjong ka Shillong Archdiocese Henry bat kajowai diocese bat kanongstoin diocese ti kalengkor kabakhya ngi duai na kabenta jungi bat ru na kabenta ki padar ki reuniam ko mongongi pi ngi duai bakinla ban kit yak ta kalengkor kabala ban syet haki Omdei tang kata ngin duai ro na kabenta ki kun samla jungi kishindrang kentai bau blei un khot yaki banlong kita kinong ap lang brod ka briso wan jungi karempe Kristan jungi kadon kam shibun shushu kinong ap lang brod tingi duai kinang kabenta kajing khot jong blei banlong kita kinong ap lang brod ki babha mangin yo kinong ap lang brod ki babha kiba kloy ban IT yala kajing im na kabenta jungi ki kun Kristan menta ka sniru ha ka parthai baro ka wei ngir ke ya ka Mother's Day ha ka parthai shitlup baro ka wei ka universe
ngirke ya ka Mother's Day kasngi ka bangi kan mau kerpang ya ki long kemi jungi ya mei pa jungi imei kam tam makane kasngi la bu kum kasngi jong imei Mother's Day ladang ngilong briu ngiman briu ngatrai kedai kajing long dong up lang brot babha jong imei jungi de imei iba petin lenti yangi kumno ban long briu man briu kumno ban im hagane ka slap pertai tingi duai na ka benta ki long kami baro ha situlup ka pertai bakin yo ya ka jingker khu bakin yo ya ka jing ko jingkia tikine de kita jing temu ki bangi wan ra syakane duan hagane ka singi hendai ha shwa bangin truai kini ki jing temu jungi ya kita jing angnut jungi ki jing kerpat kerpon jungi ti komen ko para tungin yu kubur ke nyala ki lat ki let ila ki pop kanang bangin long ki balak khre ban le niam ki jing maya bakhoi ngapla hau blei badon bor baro barapi ko hamen ko para bangalale pop shibun da ki jing perkhan pada ki tien da ki kam pada ki jing le klet da ki jing le palat jonga da ki jing le palat jonga da ki jing le palat bakrau jonga namar katanga karparia kamaria bakhoi kabaya isa kathei soti yaki angel balia kiriu khoi balia pi ko hamen ko para bantuai na kabenta jonga how try ublei badan bor baronis ne yangi badan dalam map eki pom jongi un yalam yangi sha ka jin em bam jiu good amen
ringkat bagi tu kejing temu ki mangila ong mene ngiduai na ka benta kejing khot jong ublei ben long kinong ap lang brod ngiduai na ka benta mei jongi ki hilong kemi ha ka perthei bero ka wei ha ka ne ka sngi buram kerpang yaki ngiduai na ka benta ki khana samla jongi khamta me kini ki khana samla na ri bhoi ki bapen ya ka ne ka mas menta ka sngi botroin kurkhu yaki khamta mi tu ki bapen kre na ka benta exam jongki ba kin la ba ban le shi su chiang atu na kam ta ki be ki jintmu ki bala pha shangi kok pau bahabneng ubat ha ka jin shlur kres unong sharai jungi kan ai hangi ya ka jin klein tamai bat kan yalam yangi ha ka lenti ka bakhim jong ka ne ka jin yem haban poi shabneng hangta habau imarus nishar ringkat ban me balu men siem bakui uwe ublei junom la junom amen. Kajing pule nakikam juga apostol. Hakito kisngi Paulus bat u Barnabas kilami na Perga bat kilapoi ha Antiok kabaha Pisidia. Bat ha kasngi sabat kilai rung saha kasinakok bat kilayasyong. Tebun kiju bat kibriu baru bulei ibala kelas ya kenyamju kilabur ya Paulus bat Barnabas kibalakrian ha ki bat kibapensilur ki ban iem barabor ha kajingai bulei ha kasngi sabat kababut lajan bero sinong ba kilay lumlang ban sengap ya keketien bulei Henry haba kiju kilay i ya kipai ba kiladap da kajing pihuin bat kila keren persya ya kata keba la keren da Paulus bat kila keren ben yau Henry Paulus bat Barnabas kila keren da kebasilur ki ong kalalong kabadon kam ba ya kaktin ublei enyalap ningkong hapi Henry namar ba pi la kendat no ya ka napi bat pilanyau yalade ki bombit ya kajing im bom cekut hakmi ngenlej no sha ki gentil na bau trai ulah kum yangi kumta uang ngalabu ya pi bapinlong kajing syai ya ki gentil bat pin nubra ya kajing pen im syadu kabakut kapertei haba jentil kilayo sngau ya kane kila sngau bha bat kilaya ro ya ketien ubulei bat kitu kiba lajit na kabenta kajing imbom cukut kilangit bat ketien utrai kala priang keleng kata katai Henry kiju kila kensyat ya ki kentei baru bulei bakrau batri bat ya kiriu rang ba jong kata kanong ba bat kila penki ban le ben persya ya Paulus bat Barnabas bat kila beno ya kita nakathan jongki Henry makipat kila kenter ya pumpum nakijat jongki persya eki bat kila leksya ikonium bat kisenran kila dap da kejingkemen bat do mensim kui kaktin jong trai kasam kabasispa kajibab ngilong kipa jong u kilang brod kakenhun jong u ngilong kipa jong u kakenhun kilang brod jong u torisa da kejingkemen hau trai ko pertei baro to syakri ya trai da kejingkemen
Tuan hakmat jong u turwai namar ka jingkemen ka jubab nilong kipa jong u kilang brot ka kanhun jong u. Tutip ba mau utrai ulong ublei. Ula thau yangi nilong ki jong u. Nilong kipa jong u kilang brot ka kanhun jong u jubab nilong kipa jong u kilang brot ka kanhun jong u. Dasisya katno utrai ulong ubabha. Kane junom kajing it ba isen e jong u. Ubat juban peteng la peteng ka jubab nilong kipa jong u kilang brot ka kanhun jong u. Kajing bile na kitab jing penpang. Ngau Yohanes ngalapet bat hakmi upat ba belien. Ya uba omdan manu bala banyaw. Na ki jat benriu ba na ki jat beriu baro. Na ki pat beriu ba na ki kitien ki theliej baro. Ki layeng hakmat kakhet bat hakmat ukhun lang brot. Ki riam na ki jin pong ba jin sur ki bali bat ki slat telai halaki kti. Dewei na ki temen kisan ki layat hu hanga. Kanie kalong kata kaba kila laj na ki jing tenjo kaba kraw. Kila sat yala ki jin pong jin sur. Bat kila penli eki hakas nam jong khun lang brot. Na kata kadaw ki don hakmat kakhet ublay. Bat sngi bat miet ki syakri u haka tempel jong u. Bat utaw basyong halor kakhet undai ki da ka jingdan lem jong ki. Kin om tangan lanu ru lem ne kin sliang shu. Kasngi kan om shu yaki lem ne ka jing shit terhang. Naba ukhun lang brot uba halor kakhet unlong unong syarai jong ki. Bat un saya lam yaki syaki poliu jong ka baim. Bat ublay un sanyat no iki umat baro na ki khmat jong ki. Kaktien utrai. Semua bahaya. Babha uong utrai nga ithu yala kilang brot bat kiru ki ithu yanga. Alleluia, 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 alleluia. Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat bat pi. Kajing pule na ka gospel bakuit kat kum u Yohanes. Ka burong hami utrai. U Jisu ulaong. Kilang brod jonga ki shashko ria kaktin jonga. Nga itu yaki bat ki but yanga. Nga ai haki ya kajing em bam jukut. Bat kin om yap. Anom don ubala ban kentet yaki nanga. Kabau pa jonga ula ai hanga ukham kraw ban ya baro. Bad om don ubala ban kni no yakina ukpa. Ukpa bat manga ngi yalong kaway. Ka gospel jong utrai kajing yaro yang Chris. Tika pang ka bakong san baha ka liturgy ka bangir ke menda ka sengi
ngangit pilai syak skor bah habaro light li gijing pule kadai syapang kajing syak skor kajing kordor jong kajing sengap kajing don kam ban sengap tak ada ngakwa ban sedang ye kene ka mat puson jong gementa ka sengi da ka tu kajing tu khana ka bangala ya tu bonsin henrei ka bakit jing mut adu kata kata kam tam mangi khana samla boy ki don hangne kene ka jinja kalong kam tam sekti ki than boy jungi Namar bangi don shibun ki pentak bang don ki skum keba shibun namdai ko mushilong hasilong don skum keba ada don skum keba ro hablet tit na boy ti sha boy jungi don shibun bha ke dai skum keba te ha kata kapor telang kapor ba la dep lum ye ki keba ki khau kini ki skum keba la bu hajan kata ko we ka surok shibun ba atau kum keba la pelum la pelum la pelang te kini ki kena jong kata ka snong ki le kumno ki syat ri syata si pos kum keba ki syat lekai syata pos kum keba ki yakmen mo ki le gymnastic dekat pai kita nyelek kai yang tahu don way uriu he uriu krau bona po shlong baru spa ba udai yait lenti nang ta baru i gini ki kena ki bay lek kai ki bay ri syapo ki bay le gymnastic ampos kum keba wong long em ngangan mon join lang bat pi te ki kena rit bapli ki ong yes sir 1 1 1 kena boy kenang mangkren pareng ki ong yes sir 1 1 1 te mo uru join lang bat ki har ta ki nyelek kai ki nyari apos kum ko ba ndal apoy ke por jan med ki kimi ki pa ki khot jala ki khon ki ong ai bat diang wan no mder bat diang tin smith oh bat diang wan no syeng te kita ki khon ki suki ki la sedang ban le syeng Tiu tahu nong silong baru separu mut syong nak syaka kali kat bau dang mi nang ta upe je ka beje ka lahap apa skum ke ba tu khot iki kena yong kena wan ka beje junga ka barem dor bah ka lahap apa skum ke ba wan kat ubayo ek tu ka beje apa skum ke ba an ai pi siklor tangka tegini kena boy jungi siklor tangka kamut layo kumoyo ya ka beneng ki ong totosar ki ino yang kata jingkot jung kimi kipa ki sedang ban wat yang kata kebeje pitip ki kena boy kena mde nang kena boy berok ki kena ru mo hak jingnya muja ban yo yang kata kebeje ban yo yang kata ka siklor ki ya kerkat ki ya halai oh kane kebeje oh kane tang ba kim yo ada ki su ya penbang nya kada kamit kadang wan kadang dum su kamit kadang dum su kimi kipa ki ong sniang wan wa saying ma lama muan ngin bom ye me mo ki khot jala ki khun de suki ki hap lek no shing ki khun kita ki kena barit balek kai ta pos kum keba saat tak bakal mit umdon we ru boyo ek tak beje kat ba kita nyelek mit nang tanas kum keba we na ta ki hap rit kli biang nyau neu ruspa jungi na pos sor wong sahab pin ai si sayang asi klo tengkar dang yo ya ka beje jong pi wong hoi ngan ai de tang si klo ru ar klo ngan ai me na mar ba mem lek siing kumbale kini kiwe ki perlok jong me tau kena uang to ngan persang ban penyok nomor kedai arklor tiket ba kiwe ki perlok jong ga lek siing kata kecaka kelas sedang ban kenja uneu kena rit kren halasyu pertasyu usngap jar bat hak tak jing skap jar jong uyo sngow yo 2 second jong ka beje ubalik tok tik ndere tok tik ulik kam hajan ita isuri bapa udang yo sngow syu ba ka beje don hai te benta ulik syu upen le jing mut usyak skor usngap hak ba kaduk kadwai usai bluit ya kata ka beje ai hau tau sahab jong ina po shilong padu tahu sahab ai ya kata arklor tangka tip yo nam yo ta arklor ngam tip re kadi tang jinya thuk khana kaba pen i yangi ya ka jing kordor ban sengap ban syakskor sibun ki khana rit ki balak kai hatu skum ke ba ki wat ya kata ka beje kim yo hendai tangune wayo bayo nak egadau namar ba syakskor usngap upelek jingmot kata gen gajing kordor jong gajing sngap but de kata ru komen ko para kabangi yo sngow ha gajing pule baro lai teli menta kasngi ha gajing pule ka banengkong pio sngow naka
Citi jong Paulus apostol uang kumno, Paulus badu Barnabas, kelalek ai jingkren hapo sinagog. Hapo ing maneba. Amdai tak ing ne bedet jungi kumne. Hapo ing maneba he hapo sinagog. Kileong yaki pek, hagajing sisya, kajing penim kalade na gabenta jong pi. Tang ba namar pim shashkor, pim ngap ya kasur jong ublay, pim deishu gikon binong bisan. Nakata-kata kimi nang to, kilit yalap siya ki gentle. Kilit yalap siya ki gentle. But kipoy siya ikonyum niya sungo mene. Hay ikonyum katno ki brew ki sungo kemen, namar ki kwa pan sngap, ya ka gospel. Kaba u Paulus bat u Barnabas ki batay. Takadaw bunsin yang ngiru kan salong kumta. Ngilong ki Kristen yong Kristen takamut ka peneng la tikanabek kumuong tuwe nong buat ya po hang te po umbir so bikin yo parish ngakan mau ngalik mas borobor ha umbir ha kadai kasngi Christmas kamas karar baji yang lay ay mas yo umbir na po siloam halanting ya kendu yo we bla buat ha wi nga pong padar ong kublay padar kublay ngakeli pi Kristen balai pim lej jeseng balai lej duai la long Kristen kalum jintep lati kena ka beneng lati kena mton kam su ben lej jeseng yo le sengin long kumuta te dalang long kumuta habangin don por ban sngap ya kaktin jong ublay habangin don por ban shashkor ya kasur jong ublay wat tarai ba ka beneng kan long jongi in long kum kita kibriu ki don po ka sinagog ki baw u Paulus badu Barnabas ki ong mentagasngi kila du no ya kata kacing imbam cukot. Hakacing pulai ke long kano pas ngutenat du kata kat pangasyong ngene ngas pos niwi de bangalong kum tu bayu i uyanis hakacing pulai ke aan kitab cing panpau bengi sngo mentak sngi. Mo lapoi hata kajaka baki bari baro ki phong dak sut ke bali takariam ke bali kariam ke jingram jensur ke bali mat kem dan kaman le ei kisubut yau tanung ap lang berat kecimpulai bahan mun kaong meneh kisu pelai jing mod kisu ngap don chu kajing tengah nam don chu kajing yam don chu kajing sosi kisu bud yau tau nong ap lang berat badu we yau tau nong ap lang berat ka gospel ka pensai ngi bo de Jisu u Jisu u ba skor ya ka ketin jong ukpa u Jisu ba ko ngu ya ka ketin jong ukpa u Jisu ba pelai jing mod ya ka jing temu jong ukpa jung ha ba wan sa ka pertai u de u nong lang ap lang berat babha. Nah kata-kata haka gospel uong ru yang abat jepi kilang brod jonga ki shashkor yang a tama bunstin ngong ila de ngat ngam de terayu lang brod jong Jisu namar ngam ju shashkor ya Jisu ngam don por ban shashkor ya Jisu namar sipang tring on ka mobile padar don kos iu hapo sa sipang padar long em kan on skap plus sa sipang ngim don por ban ngap ya Jisu ngim don por ban ngap ya kata kecing kot jing wed jong Yesu ngilak bun kampalat haka Facebook ngilak bun kampalat haka WhatsApp la bun kampalat haki social media beper television ngam tip ngim don por ban sngap ya Yesu tak daw bun sin ngong atau ngade si syamo ulang brod jong Yesu namar ngam don por ban sngap yu ngam don por ban sngap yu ti ladang ikwa ban long sisya kita kinong put jong Yesu ki Kristen kinong put jong u Kris ka kamram ka banung kong jungi kalong ban sngap yaw Jisu berhak no kar kom sngap yaw Jisu ngidon ka Bible ha ka keti jungi kadon ka Bible haki ying kisem jungi penlik por keng ban yo sngo we kisur cing kren jungu penlik por keng wat por keng pendon por keng ban pule ka jin tho ba khoi namar habangi pule ka jin tho ba khoi ublay hi ukren yang abat yapi bat hai tu ipor ngilak ban sngap ngilak ban shashkor ngilak ban sngo ya lade ya kaketin jungu kumangal ong mene mentaka sngi kasngi kebangi kan mau ya kecing khot jong ublay ngidwai na ka benta kinong ap lang brod kileng do kiriu niam ukpa ba khoj henry ka basungsi kalong wat kita kinong ap lang brod bun sin kim don por ban sngap ya Jisu nyapan duai na ka benta jungki nyapan duai nak mentaj jungi kumengong ipi mene wat ngaru ngating bunsin ngam don por ban pule wat si paragrafi ka junto apa koi namar bang hap kiama saman la kasngi ban se hap pule gospel ban penkre jing kren nak benta ban jatu kana ladam don kum kata ka anjo hak balang ngatrai wat mangi kidong aplang brod ki ba ong ila dia bagi duniam ki lengdo
nim don por trai ban pulei ya ketin jong blei na kata kadau kajingit jungi kahiar kajing im kristan jungi kahiar tingha ban duai na ka benta jungi baro mangin putuk but yau jisu nong ap lang berat ubah bor usyashkor upelet jingmut ya ka ketin jong ukupah jong u mentak sngi kumang ong epi mene ngir keru ya ka Mother's Day ka mangi ken mawi kilong kemi ka kemi ka bakrau ka pertei kedai ka Maria Tesuti haga jingim jong ka Maria Tesuti lada kedai ka kemi ka bakrau tam ka jing krau jong ka kawan na ka jing sngap bar ka jing syashkor ya ka ketin jong ublei ka kena ka badang samla u angel wan pau ka wong lada dei mangah ha jaka jong kamari ong wat lebit bengan ai sitap sibit mono ban sngap ikdai ke bero Henry kamari ate suti kam lek kam ta ko ong pen ban to ai kan long hanga kum kamon jong me ka syashkor ka sngap na kata kadau kadai ke long kemi ka ba kraut tam hasla perthei namar ba ka syashkor utu khna ha ga jin tu khna junga mene uyo ya kata ka arklur nak e kadau namar ba syashkor Ujisu ha gospel mentaka sengi uang ki lang brod jonga ki syashkor yanga na kata kadau ki yo ya gajing embam jukut hato ni ki bakhot ele de ki kristan ki lang brod jong ukres ngilong ki ba syashkor en yero yu jisu kres namla junon amen tungin yeng ngin ya pelaya la kejingej Tungin ya duai hublei ukpal jungi ubalapan kamti hakajing sumar sukheru kunjung unong syarai bat unong aplang brot babhai kibri baro Kajuba tumpi kalong I try to syashkor ke jingduai jungi. I try to syashkor ke jingduai jungi. Na kabentau pawakhu jungi. Bishop jungi ke longdo barikatikis. Bakindup snuthu bhai ke jing shanya lut jong jisu. Habau lobu ya ka kenhun lang brot jong hapo ka jing sumar jongki. Bat haba ke snuthu ya kata. Kinom tiang ya kanu ka jing shitam. Wan sumar hok yaki.
Tongin ya kerpat ya utrai. Atrai tu skor ke jing duai jungi. Na ka benta ka ni ka ying ka sam kristan jungi. Bau kris untuk khot bun na ki khun jungi. Ban buat ya u. Bat ban ai ka jing pen syayangi. Kumno ban pen kre eki. Na ka benta ka kam jungi. Tongin ya kerpat ya utrai. Atrai tu skor ke jing duai jungi. Na ka benta iwei pa iwei nangi. Bangin long parabor ka jing arab yaki. Om ka jing siir eki lingdo jungi lanu. Tongin ya kerpat ya utrai. Atrai tu skor ke jing duai jungi. Na ka benta ki lingdo jungi baro. Bakin do biai ne skem lenter hasenda ukris. Da ka ba ngosuk banjing skem. Haka jing khot jongki. Tongin ya kerpat ya utrai. Atrai tu skor ke jing duai jungi. Na ka benta ki brio baro. Bakin do skor e ka sur jong kris. Uba khot yaki langba ki nong ra khubor jong u. Bakin do kongu ya lagi nong sharai jongki. Bat kumta ban yo jing penim. Tongin ya kerpat ya utrai. Atrai tu skor ke jing duai jungi. Ni sangat sipor banduai na ka benta ki jing temu jungi shimet. Kok pang ye ngu yeme bamela ai lau kun hangi kumunong sharai babhatam. Tok hot shakakam shakri kum ki lingdo e ki kun ki ti jungi. To yarab bakin ye ne haga jing khot jung me. Ba ki briu balayo jing penim. Kindub la banlong ka jing kemen jong ki junom. Ngi kerpan ya kane da ukres utrai jongi. Amen. duai komen ko para bagajing kinya jong ajong badjong pi kan long ba pliang hun hakmat ublei ukpa badun bor baro to try pliang jinya na takti jong pi na ka betar ji ro ka ro ka teng chu ka jing toy ni me ka parang ba khu chu baro ka we
Kokpa bat ko blei bat kokpa jongi to pediang hun ye ki jing ai jong ka ying ka sem jong me ya rap yangi ban pediang hok ya ka jing bam ka bau khon jong me ula pan kre na ka banta jongi ha ka ne ka jing le niam ngi pan ya ka ne dau kres utrai jongi amen utrai undon rengkat bat pi Rengkat bat piru to ken tiu ya laki donu Ngiken tiu ya kisha utrai Ongin ya ngu yau try ken rat u blei jongi Ka shong bahat ka de Kok pa badan bor baro bat ko blei bam chukut Ka shong hok bangin ya ngu ye me man kapor ban man ka jaka Kam tam hagane kapor Haka bayau kres u khon lang brot pas kha jongi laknya U kres u day ulung do jongi U siang u bam ju sange ban ya sait naka benta jongi U kres u day u jingknya u bam yap shu U khon lang brot u balay yap shisin Henry menta u ihim ju nom Tena mar kata Ka jing men jong ka jing mi pat kan pen semai ka perthei baro Kat bang ya so lang bat ki angel ban ruai pendon burom ya meda ka bahayai on Da shisha melong ubo kuit ko try ka tmei jong ka jing kuit baro namar ka tangi karpad yami to pen kuit pen kantang ye kini ki jing terwa jungi da ka bapayo mensim jong me kum ka jer halor jong ki bat kindup kalalong yangi ka met bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ ha ka por baladino ia u Badala kamon sengau baha ula pliang ya kejing syak shitom. Ula shim ya ukupu. Badda kabai ngu ya me. Ula kedia ya ubat ula ai laki senran ong. To shim bato bam na kanepi baro. Namar kane kalong kamet jonga. Ya kaben IT na kaben ta jong pi. Ha kaju karukom endalalaya bam ula shim ye kakuri bada kabaingu biang yeme ula ay ka halaki senran ong
To shim bato di na ka ne pi baro. Namar ka ne kalong ka kuri jong ka snam jonga. Jong ka jutang batmai bat bam jukut. Ya ka ban penmi na ka benta jong pi bat na ka benta ki babun. Ya ka ban map ya ki pop. To le ya ka ne ban ken mau ya nga. Kajin maya jong kajin ngej. Kata ngi ke pen mentai ke jing yap ke jing mi pat jung u ngi terwa hame ko try u pu jong ka jing im badia ka kuri jong ka jing pen im ngi dai ngu ai dem namar mela nyowi ngi ki babit beniang hakmat jong me bat ban shakri yame da ka bas ngowrit ngi kerpat yame bangi ki bayo benta ha ka met bat kasnamu kres ngin long ki ba pen ya tali ka way daw men sim ba khoi to kan mau ko try ya ka balang jong me ka bala pyang hasat lak ka pertei Bato penjanaya ka haga jing yej. Rengkat baru Francis ukpa bakhoit jungi. U Victor Bishop jungi bat baro kilengdo. Token mau ye premus jerwa. Ushakri jung me. Iba mela khot no shalade nagane ka pertei. To ai ba mai iba la yalong ka way baru kun jung me haga jing yap kum ka jung u. In long ka way ru bat u haga jing me pat jung u. Token mau lem ru ye ki men ki para shindrang bat kantei ki ba hieng hasem ki lok ki jor jungi. Kibalayo tia da kaba kermen ye kejing mi pat. Baria baro kibala klat no ha kejing isen e jong me. To pediang ye ki sha kejing shai ka kmat jong me. To isne yingi baro ngi karpat ye me. Kenang barangkat bat kamaria te soti bakhoit ka kmi jong ublei. U Joseph bakhoit u kurim jong ka. Ki apostol bakhoit. Bat baro kiriu khoit kibala penskau bahaya me pateng la pateng. Ngin dublong ki babit banyo bentalem ha kejing im bam jukut. Bat ngin ya ro bat pendon burom ye me da u kun jong me u Jesu Christ da u lembat u bat ha u kan long ha me u ble u pa badon bor ha ka jinya long ka we jong u men sim ba khut baro ka burom bat ka jinya ro ju nom la ju nom amen kumbala hukum yingi donong pen im bat kumbala hikai yingi dagak tin blay yingi nut ban ong ko pa jong i ubahnen kan long ka bakuit ka kan teng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong agar dia kumahane tuai hangi benta gajembang suri kabahala kasni batu mabiaki yaki rekam shongi kumagi ruhima yaki malesni What you love yangi Shana jing and joy And great hope and yangi Nagabasil Top light yangi kerpat ko try Naki jing sniu baro Haka jing spoon jong me to ai jing suk jing san haki sngi jongi Kenang pada kajing raba jing snei jong mengin laj boro-bor na kapop. Bad ngin yo jinya dana kajing jenjar baro. Kat bangi dang apmi lenti ya kajing kermen bakut.
Bat ka jing wan pat jong nong peniem jong i u Jesu Christ. Amar ka jong elong ka iman, ka jong me ka hormat ka burong, junong la junong. Kutray Jesu Christ me ubalaong haki apostol jong me. Kajing suk ngai happy, kajing suk jong nga ai happy. Wat page iki pop jong i. Henry ya kajing ngai jong kabalang jong me. Bad ha kajing subon jong me to ai hakai ya kajing suk bad kajing ya teli ka way ka kum ka mon jong me. Ma me uba im bad ubasin syar junom la junom. Kajing suk utrai kendon borobor ringkat bad pi. Ringkat bat piru. To ngini ya truai kata kajing suk iwei hai iwei pat. Kajing suk bad pi. Lang brod jong ublay hak mi ubakit noy ki pop jong kaperthei sup kito ki bala khot shaka jing khawai jong ukun lang brod ko kedran lo shong men rong ko ing jonga henry shong tan katir kapesin jonga kan sakya hi kamet bos nam Chris kami shaka jing bam jukut amen. Na
Play ula kela long riu, bangin kela long play. One try Jisu, to sabani, to sabani. Kung dia ula pun lakha, Maria ten soti. What try Jisu, to sabani, to sabani. Ben riu paroki apiau, unong penirjongi. What try Jisu, to sabani, to sabani. Ula long prilti kumani, ula kondong yangi. What try Jisu, to sabani, to sabani. Tungin ya duai. Kokpa to sumar borobor ia kene kakenhun lang brod. Ha kabamelasius pa dakas namu kres. Batoyelam yengi sya kari kabalakular. Ngipan ya kene dau kres utrai jongi.
Amen. Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Ublei badan borboro un kerkuye pi bat ya gejintmu babha jong pi baro ukpa. Balu kun balu mensim bakoi. Amen. To yelek suk kamas kalawai pandai ngap an syashkore kaketin jong utrai. Ngis ngomu ya ublei. Tingai kublei shibun ni kini kena semlan riboy kibala yalam ya kejingruai berki jinduai hagane kasni. Koblei beden bor baro nak benta baro kijingi e chume mame ubha bim usan shar junom la junom. Amen. Kaburom hauk pav hauk hun pamen sim bakun kumba kalalong habamen kong chumenta brad bor junom la junom. Amen. Kodonur bakut tam ujisu tois neingi kodomen exavio bakut tuduai nak benta chungi ko maria kanang rap ki kristan tuduai nak benta chungi kakerten kun pamen sim bakun. Amen. Amen. En je roep jou, Jesus Christus. Junom la junom. Amen.